ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kahima nong mensau ka bakin thop ya ka langpi bat ki wei kala pen pau ba amdai ban se mau pot na langpi ban pen ya khlat ya ka Meghalaya bat ka Assam hanrei ka dei ban long na khampo duli ka badon kham harum ya ka snong langpi kani ka jingpen sngo ka hima nong mensau ka long hadin ba ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kilas dang ban jurib ya ki jaka khapot kumshi benta ban penbat ya ka jing ya ka jiapot hapdeng gini ki ar jilla namar kumbal jutem ka thain langpi ka dei ka wei ni ki jaka ka bajumi bha ka jing ya kan at na ka jing ya kani jaka hapdeng ki nong song snong ka Meghalaya bat ka Assam haba keren sikilat pathai khubor ha ka khat artri ubnai risau arajar arpuei hadin balawai ka jingelang bala khot da ka committee jong ka KHADC uba Jones so shang ulaong ba ka hima kamkwa ban penlong ya ka snong langpi kum ki benta ka khapot namar ka khapot hi ka dei na khampo duli baru la kenturu ya ka sarkar Meghalaya khamtam yo menteri rangba ka jilna u Konrad Kongkel sangma ba un shimkhia ban yasa halor gani ka kam to hakabayade bakani hadin baklawai ke meeting leng ba kajingwan yung CM yung ka council baru MDC tinggi sangat sukuman ba lawan pensai hakabayade bat isau tuli ki huma tena kalian yung kahima nom sang ni tab ki sukuman namar kila yo kajing pensai ka bapura batang kawe ka ba na kalian yung ka sarkar Assam ban Meghalaya kini ki artli ki CM ki bamut banwan banwan jurib lane banwan ya kendu halangpi ti ya kani ka benta kebun nakaliang jong kahima nong mensau ni syam jing ba bat ngim kwaru ya ki ba kin penlong border ya kalangpi handai ka border jong ki kalong ha kom paduli na stisharu kata ka jing kwa ka jongi namar ba kani kalong ba ka jing kwa ka lese ki sarkar kim tip yo put usam handai ka diskonsel ba kahima ka kham tip kham bha ya kata tena kalian jong ka hima nong mensau ni penbena bat ngin kren ya kani ha hakmat jong pi ba ya mentahi ba ka hima kan ya baik ya caprang na menta ban penbit pinggangi kotsta namar bangin kren ro halor kani bangi don kinong rim ku babiang bakat kum ka parwana ka ba khendai po nyau ba kakasnam khat phas pa nyopolai lapen scam da ka sarkar British ya kan nong mensau stateship te bakal district council kelari instead biang ya kan nong mensau bar kala hap haka satri jong district council namar ka district council kala pejnya ya ki kot kisla menta na kaliang jong kahima ngin yaj baik ngin ya syafram bakat kum uput usam jong kahima ngin yaj baik te bakane ke jinwan jong ka sarkar namar kata kala long be ain na da kin le kata rai de ban pej leng bau uput usam jong kahima